Kubleshibun viewers sai sin pat na so comment ban yo ban sam yakani ka khubor jong khtin jong blai shafi tega jing hikai ka ban ai fi mta ka long shapang ka jing bat ka jing on kumno ka jing bat ka jing on ti ngiyelet naka city pol ski nong Galatia kung nong ka ban rio ka khat ka ban nyaw ki kentin ki ba ongkum ni watsha ba an syukur fi an am syukur ya ublay namar ya ka ru ba ubriu ubet ya katahi on yo at ru fi ka ktin jong blay ka dan ki principles na ka ktin jong blay ka dan ka nongrim ya ka ba ka ktin jong blay no itu fi ka ba ka ong kum tahi kan long but fi wat hakani ka perthai fin pedru kay gabala thao ro blay kidan kita ki natural laws ki bakhat ne ki an jong ka perthai bakadan mo mata shubu ngamut manong fi lada fi kan thi na ka jrong na ka building ka mala ka ba jrong pinda ur shapo bitikana ban kadia akti ne ban ja ka e gam sa kata ka dai ka mo ki laws mo ti kham tam le ka tin jong blay idan ya tin jong blay ka ba im kabaha ki kabah hamnak bani rawat lam atlang sakti bat am ta kalong ka bala pen khu nyosin kalong ka shisha ti haba ka kran pin hab dan snap haba ka tin jong blay ka kran fin da bishar bania fin sai I ba kalong thek kumta pitek man ong fi khambon na ka jingem jonga jong fi ki bang ni khat yu so manong fi la da ka dei ka ba yo so ba thiang ne yo so ubak thang kadai hi bangila bet ai ngimla bat kono eno hot ki jingja perthai teng ki wan ki jing rei khambun sien ngadong fi kadai ka bamanga ma fi hingi bet tina kata daw ngi hab banda pikir ba ngi bet ayu ngadong fi ngi bet ayu namar ba ka tin jung blai ka kran shai ba pengan bat yang sai sien kom ni wat sha ba an syukur ya fi anam syukur ya blay namar ya ka ru ba ubriu bet ya kata hi on yo atru ti nuksangan ai fi lada pi lesni ino fi banban ino hakapor ka ba fi dan hakabor mo fi klam da perkhat ya ka ba fi not hadien fi nam mat dap stu gini gibriu gibaret baryangnya le kat bamon nyan kat bamon inuksai bang ai ta let's see pila bet you to so jong ka jing le tok mat gibriu pila bet you to sambai no pila bet me you so fi bet you sambai jong ka jing le tok mat pinumat kum ni namar kadam ka por ka ayom bat bat ha ko ngan fi ba kan saja ba fi saat ya to so ba fi bet hi bat pin salingo nam ani balai ba ngasa stam balai gibriu gi ban mo hanrei ngani thu fi let's see finda recollect bang da finda kan mau pat kadai ka ba fila bet hi fila at bi te kada min hak ban so thu ba nim du shu dei ban le rak akani ra pertanyaan nim dei ban kerki nim dei ba ngan ai kata ka jingdom jengi ne kata ki ka jing snow jengi bangin le ai nin hak le ka ong fi kat kum khtin jong blai namar ka ngong fi ka ba fi at bun sien ka dai hi ba ngi la dat hi ban thung yu tu sambai ne ban bet tu sambai pai ka khtin jong blai ru naka proverb naka ta ka daw ong fi balai ba ngin hap da pikir bhanga ka jing kai jong akalong ne kumno ba bangin nang ban bet yo tau sambai ba bha bangin nang ban bet yo sambai ba bha ti baro kasdang anong fi naki jingmut jing perkhat jing ka kran syapang kani ka jingmut perkhat tang ublay kran syapang ka do nut no pang ska do nut pang ska jingmut perkhat ti gini kidan kamba bang isno thu ne bang iklan ka perkhat perdan fi ham ni syong ka tin kasih syong auto buriu tu ba klan ka perkhat perdan kani ru ka tin jo ublay ka kran ba syapang ka do nut ti ka jing sedang jong ka jing bat bat ka jing at ngarong fi ka syong hi naka do no jong beriu
ba usule ang tung tun rain kala adab dan po do no kala adab pun kadai ka ba kumno briu dan ka do no tingin ya pet ya naki kitab proverb ko ngau ifika syong ya nakani gijing mut jing perkhat kai ga bau bet kai bau le vi ka syong ya nakani gijing perkhat kami na syapo ka do no ini pet naka proverb naki kitab proverb kitab jing start gini kiong kalau nong ka ba ar kulai kat khat ka ba nyau snap an puli fi naba kumta u perkhat hapo ladi kumta ulang kumno naba kumba u perkhat hapo ladi kumta ulang mau fika ai ka ba u perkhat haldi kumta ulang na kata mau fika dan kamha yangi ban sensyari gijing perkhat ban sensyari gijing jing perkhat ngadang fi kadan kam ya ban sensyari ka do no ini pet namar ba fin bat hi kadai ka bala dan hado no kadai ka bala pun hado no kadai ka bala perkhat ndai teng yang kingi si yang kumbriu tu briu te bakran phak uba khut men sim ngalam sngowe ha ma no fi ta bakran phak uba khut men sim bakran kat baman ngam sngowe ka ta nak tin jong blai ngim i ka tan riga ka tin jong blai ka kran bhai ka jing khan atkha ban kran da perkhat ban kran da thau ma ki khasi yang bakran da thau tigamot da ubliu balak ban sensyar ka da unut ba syukran pathar teng nganoi fi dan kibriu ki ba krani khun ki khat ki tin sin haka jingdam jong ki nganong teng ki khat di kertang marat ki ti haba fil khat nganong fi gadan ka bor haka shintor fil bret yo tu semban haki khun bat kin da he la da fimlin wat le lengo bakin mit ki khun ki bong tai amar le ba fi bat tu semban tiga i ka penpa ga do not jong fi i ka penpa jong do not jong ki briu kai ke bangi bat amar hau tliet ngau u chiti shu jakap wang ba u tliet udan ka bor ban penyak ya ban penyem ti u tliet unum mi kai ka ba penyak lada nong fi lada ka do not ka pen khut tang i pet naka gospel markas kal nong ka ba nyau u jisu wang kumno kal nong ka ba nyau ka khat ka ba ar huai wang naba na syapo naka do not ki briu ki mi no ki jingmut baman fi ki jingmut baman mut ki jing perkhat nong ya bakran mena ki ba klem ki ba yaka kin thai ki ba penyak ki ba tu ki ba kurap ki ba pensniu ka ba arsap ka ba nuti ka ba khwan lalat ka ba khmi sniu ka ba krenben ka ba snow crow bat ka ba lebi kini ki baro ki baman ki mi no na syapo bat ki pentinget ya ubriu pi ki mi na syapo am na syaba ngingong ifi ngim dalak than ban keno iki wai ba ki de gi wai ki ba wan pen bawan kerendat ini bawan keren ai bang ingin sami no kini gi jing sniu manong ifi ubriu ubas kam ga jing perkhat lada ki wan ski briu ban pensyoi na ban le kum no ban penbitar no unum bet yu sembai uban penduk LD fi isu mentadan ba keren siap fi dan ba keren dam fi dan ba penbitar lada ngi penpai da kai ga basniu ngi keren ni kitin sniu ni bitar ki orang umdai utu briu ba du nang Muhammad du nang nang umdai manga ma fi namar bleh ni bet ya tau sembai jong jing keren sniu no hani hu sami so fi uni bangman ule amno ka jing ka tactics ne kiru kampanya jong baman kalong ban penbitar ki briu khanang balai bakin bet yu tu so jong jing ya na utli ban bet yu tu so jong jing bitar ban perlong e fi ban bet yu so jong ka jing bam dai ban kran klumari khun ban kran sniu ki briu fi hanroi ha bakhat du kumno yu tu ju hi tin jong blai ong ba ngin saat hi mangi tik akadaw kadan kam ha kani ka principle ng ona tin jong blai bangin song thu ba kumno bangi dai ban recap ya kada no pet ya ka kitab proverb manong fi ka kitab proverb sin puli nang ni ka kran ba tik ngau fi kumno bangin bet habing song thu ngong kai ka ba fi bet kumtaru fin at ti kadan kam ha ngong fi ba kumno bangin bet kumno bangin trin yeldi tungno bangin hikay yeldi ban bet yaw taw sambay babha bangin bet yu sambay basniu pagka kitab proverb
kong kumni kal nong ka basaw ka thot ka ba arpulai kong to recap yala ka do not da ka basumar pan naba naka kiwan ki jingmi ka jingim sap wong kumno to recap yala ka do not da ka basumar naba naka kiwan ki jingmi ka jingim pan tubuh no nami ya ka shintur ba mutlaq ba hirmi yang shintur ba mutlaq tubuh no sajangai nami ukuran bahaya kan ga jing recap ya do not mentang ani thu fi gibriu kim so tanak chu ban recap ya ga do not kam so tanak ban recap ya ni gamat ikran syapang tangga jing khia kamat ya roi harikat ka ni gamat ni dan ya ka mensim ya ni ga do not ka dan jong briu kabala rang im recap ang kini kin sami ki jingpang jong ya ka mensim yai kiba ngihi ngin iu tang ngim keno than yu setan bun sin ni keno mesim baman udan kidan rai mangihi kiba aja kai yo mesim baman mangihi kiba aja kana ma mesim baman du berat bat wan ban syukur wan ban tu wan ban penjak te tikai ga baule ubrat hapo kini ki jingmot perkhat tikadan ikam ngi ngong fi ba bangidang im kum ki kristan ru ba ni dai ban pikir bhai kani kumno bangin recap ya dok no ngin pe yang pe kumno bangin at pi ka kata ka jimat ka ba kumno ni dai ban kumno ban recap ya dok no kumbang ala pelat ya kata ko ka video ngam fi kadang ka video ngam ala pelat swa kani in sapet ka kawai na kitu video ka bang hikai syapang ba ngimla batrei ya kam blade da ngimla batrei ra jing syakri da ka do nrei do mensim pe kanir kawan yalam thau kawan thau satai ni ne puli biang tu ka city syagi galatia kalno ka ba nyo bat ka ba fra bat ka ba khandai bat ka ba shipo ni ne puli pe wong no wat syak ba an syukur ya fi anam syukur ya ublay namar ya ka ru ba ubri ubet ya katahi unyo adru na ba utaw ba bet hakado jong uhi na kata kado unyo ad ya ka baput ray utaw ba bet haw mensim na utaw mensim unyo ad ya ka jim bam jukut ti hakabale babha wat ai bangin man thatchu namar ha kaya babyang ngin yo ad lada ngim dadu borno wong kumta te kat bang iyo kalat babet tungin ya 3 minat ya ka babha haki briu baro hanrei khamtam hakita kibana kakur kajingan figai ka bang wong ni wong lada ngibet na kado mana fi lada fidang dang ubriu ba bamsya elam haw mensim khut nrei bayak na kado bon sim ong fingin bet ya kado mana fi kadai ka ba ka lada ngisang maniak na kado mana fi ngin sakok ngu ba yegi ni jing pensai jong suta ngin sasdang ban bet ba itu gi gi mensim ki tu sembal bomde ngalak kran ngom fi ba ya ka jing syakri mensim syapa sywa kan ga youtube video ka bang pelat menta karan kamba bangin le nu bangin bet how mensim ho fi ka jing ya kristan kamlong te manong fi ka bangi hap ban long alhia ngimla ban aidau tek tek gibri kinong banga trei jing trei mga trikam ngam dan por ban bet humensim ngadang dan kikhun ngabun kikhun nga hapan psai ki kata ti tamu syakri jong blay tamu pastor ngani tu ifi para banget naka jing ai jong blay ngaru ngani tu ifi ngi kajuhi ngidang hap mangi ki ba syakri blay kajuhi ngidang hap ya psai khun ngidang trei jing kta jongi bagini pendak ka yeng om bangi ngi pan pisana nuno kumbaki beri kisi yang bamo ki yang ba piti pilek ministry dengan kwan pisa yang mani tu hadu menta da jing ai jong boleh pendak nim sim lapan nuno mo di ni boleh hi pendak ki baro bat ni psai khun kumbo pol on da jing 3 minit sitam da kini ki kiti ki bangidan mo wan psai ki tingi melak ban ai daw no fi ladangi ai daw te au mesim ba setan unum syang thai usetan lada usetan syang thai ai daw ban bret igini gi mensim ban bret igini gi jing sniu ai hatu ingi kristan kadai se ingi ban syang thai pai pol wong kumno uang ti hakabale babhawat ai bangin man thatchu namar hakababiang in yuat lada ngim du borno pi
kadai nga akran yu syapang ka ni ka video syapang ka jingjai tu mo kumno ba brio un ublay un tray gitu ki ba smart kani ka ki video skialing la da fi pat kita ki bai ki ling lang gini pat ya to video ka bang ublay un pandan kami kita ki ba smart tingan ong fi kadan kam ba kai ba kum ba ka kita prowa ka no wong to recap ya la ka do no fi bangi dan kam ban recap ti ladang ni dan kam ban recap ya la ka do no ngimla ban perkhat la jing perkhat beriu ni dan kam kan ya men sim ba khun nang fi malak kuran du syapang ka jing syakri jong men sim khun ni dan kam kan ya men sim ba khun bau de men sim ba khun ken habang idap do men sim ba khun de hang ta kan bangila ban recap ya ka do no jing Orang ifi dah kajing ai blay, ngai tu fi abang aki ban duai, aki ban puli ketinjong blay dah step ngai kumbaka ketinjong blay kong tu ai tino ai kini ki mat kum ki jing kenya em jong fi, mo ngilat sekejing duai ngilat sekejing puli kak ba kamut bangim syak attack kan orang ifi, kamut bau baman ui, mir ngiale persyak, tapi tangguan ban tap iki negative thoughts. Henry ai baman la kasni pet wong da ka baminat pet to recap ya la ka do no da ka basumar fi pet se pin pet kambun sin la da fi pet ya kanika ka kper jong fi ka ba fitung ki jor la da smart ba fin smart ban phot ki tu inyot kan ong ki tu kinyot ki ka no tu jing thong da kata kadau ha ka percaya fi la ban i ba fi da dan kam ban sumar ya to kper ba fitung jing thong habang ilak bet yu tau men siam mo ilak bet ha ka men siam mo kai ka bang yong ne na bau tau ba bet ha ka do jogu na ka ta ka do nyu at ka put rei tau ba bet ha men siam na tau men siam nyu at ka jing imbau jukut habang i bet yang nu men siam mo ha ka men siam nang ni ha dan kam ba ha ban ha recruit ru ya ka do no ina ha ban recruit ya do no ina ban let show Jesus Christ ta ka dau pol wang duai klam da pol Raduai klam dapur kamu filmla banduai sama tawa chulet be hidam ko si enrei tri ni ki jingmot jing perkhat jungi tri nya ka do no jungi ba ngin perkhat ya ka ka babha bangin perkhat ya ka ba khut bangin perkhat kum ba Jesus Kristus perkhat ngam fi kani kadan kami ban pendap idu men sim khut habang idap du men sim khut ngam fi men sim khut hi unwan haba kiwan kitu ki jing penshoy ngam fi kiwan ba ki jing penshoy kinwan ki jingele kinwan ki jing penshoy ba fin bitar inu andrai men sim khut unwan ban hikai fi un hikai fi ngong em kani kamlong kumta walit ban phai da basni kambut sin ngong mangi ki bring snap ban revenge mo yo oh itu ile ana amta ngan kruwet ngam ailat ngaru Orang ifi kita ki jing perkhat ke bukum kita orang ki pendu nang ya fi ki pendu nang ki wairu ndre ya piru kumju fi ka khmat namar ka beniat kamara senu fi ka percaya balik ya le thma namar wai ai bom wairu bom la manu ba ya ba khadu ke benriu hi gas kedai mangi ki benriu ki bala thajung blai bang ya jat para mangi kat ni namar balai bangim so thu ya nong rem jong tin jong blai Harai lada ngidan yung men sim ko na fi. Kaftin jong blek ong duai ki nong shu no fi. Duai kita balik sni fi. Lada kile sni wam ngi habang ya dai kan ga do no jungi do men sim ko ra ini shu Jesus Christ. Ni le umno ya dai kan ga ngiri khobe kan ga do no jungi. Kanum mang kan ga do no jungi. Mani tu fi bun sin ki jingele persyak ki jingele man kenti ka dai ba ngidan ke tu ka jingmong ha do no. Uni ulak le untai na tengah wan le lam roi la dengi sungu thu pat ba ka jingem jonga kam dipente kam shane ate hu tu bri bo pensni na utu bo bri bo pensni na udang berat ye uso wanami tu fi uso jonga jing sni ye le diete ti balai ngin bisni ye tu bri kai bangi dei ben le ngi dei ban duai gitu kai ga dei ban le ngi dei ban yada ka do no doktor aji su ko dor lada ngi so thu ektin jong blai lada kibri ki pensni na kanum jai namar kai ektin jong blai kong no weapon forms against us shall prosper all those who rise up against us shall fall I am a servant of God ka habapun khala khasi go kinu ki atiar jong baman kimla ban pensni na kitu ki bayang ele persya yang akan sekelan ngalong syakri jong blai kata ka bakal tin te habang ismau thu e kata ngong fi nginu mile persya ya kitu ki beri namar
kumba amenen feedback itu video bang baki jingele jangi kimlong ya kado kasna hari kilong kita ki bor ki bahalor no kita ki mensim ki baman ki bah ki bor jang jingdom ti haba ki brio ki sedang ban pensoi ban penbitar ini manong fi ngimde ban yele ki na markas ngim ni ladang yele persya ki ni bat yo tu mensim manong fi ni bat ya ga jiksni mangi hin se wa nrei ladang isol tu ya ka tien jong bleng ni rikap ya do non yang atrai kini ki beri bilik ni na marba kim paddan ya me paddan ya mensim ko baki nang ya ibat ni duai na mentajuki bat ni haban keran rut teng la dakim tere ni melak ban berat ki maul nai khmat kisniang ni haban syukiar no bat ban yetu fi bat ngin duai u bleng nang try ya dai ka do no jama ya dai ka do no jama banganum bu uthi jing kthang ya dai ka do no jama banganum pai pen pai kaliang namar balai try ngatip try ji subu kodor bat ladang ali uta yeldi hingan saat aku isni roi ladang ya dai ka ni ka do no nganong fi abang ibat yo mensim nganong fi kini ki jing sni binum dan ka ong no ka tin jong blai ka ong no ka tu duai nam taw nam shun jong la dam shun me duai nam tak ti bri bele sni vi baban stam ban fi pensi i ka banja u blai ri khu ri suk ya ka do no to fi ka ba namar perkhat bai ka ni la dan bale sni fi mot fi kwa ban pen phai kaliang fi thiak men mit fim suk fi kwa ban retaliate ne kata ban ya pen phai mar kaliang fin tiap men mit pem yok tia bun seketang jing khuslai areng oi fi da fidan ka jing sok jong jisu krespat fi hapadang kitu gi jingele fi kama ne mo jisu kres utia hapadang ka jing at pelung lada uji sukres dai ka jing sok ladang idan ya uji sukres ngi tia ka jing at pelung ni yo tia ngai ngai nim dan ka jing syap tim nim khuslai ge tingan oi fi pai haba fi ki ba dang step habang manga ma fi ngi ki dang step ni haban penlien ban ki ban bet ya kan ya how much sim ban ki ban duai na fi ka jing duai ka dei ka wei ka baya da bhai ka do no chung na mar blengi ai sti shu bleng ong traji su ko don man ta ka si ka ni ka do no chung a dei ta ka do no bri rai trying IT ka ni ka do no chung a shami try shim ti we ni me ya da me nga ni ki ai ya na di ni ki bor jong paman ki bawan ban bon tap yo tau ya tau sembai bon pen pun try ai bangan bet hong men sim ne sing ai bangan yalap ya gospel fi kani ka jing yalap jama ai firu ngadong fi kat bangan kran ni gini kentin kalong kumbanga bet yo sembai no ha le singa mi kendu fi roi nga bet uni sembai ba bhan roi ka uni sembai pat haba urung ka do no jong fi ngada duai sha ba kani ketin jong blek na rung fi kan pelat lut ya fi ngadong fi kan pelat lut jing perkhat bat haba khadu ngadong insa sayu tau so fi kalak banum i tau so rai ublei wang ba utau ba seisok hamun pundan buram ublei pi kajing seisok kajing ka reward ka dan syabanai tin rai lada nang ni ngasdang ban penship ya fi ngasdang ban keran nama kadang ka bor hau thlit fi bang kadang ka bor hau thlit u ban bat ni thlit u dei wei bungi secara lada ngasdang ban penship beri fi ngasdang ban naslas fi sedang ban pen ngasdang ban penshoi ngasdang ban oh itu ile fi di ban ailang fi dei ban kerwet lang ladang akaran kita ngak bet no ngak yu sembai ubam dei bat ngan sei no ngan sa sei yel dir usok basniu bat hafiru pinyo yu usok basniu kadang pensniu gani ka perthai roi ladang inang ban bet ya ka tin jong blengi bet ya ka yu Jesus Christ ni bet yu sembai bo Jesus Christ wai ni thu shapang gospel jong jing pelak lu ni thu ban recruit ya ni ka do no ni thu ba ka khmat kamlak ban long ka beniat namar ka beniat roi ni dan kam ya ka jing mak ai fi wat ki beri ki bala ba pen sni wengi habang idan ka jingma ai ki ha ka kertang jong Jesus Christ sabang i so tho bo Jesus Christ ma ai ni pap jong ni la ban ma biki kan wan ka jing khia ka do no tu kong kum no ka tin jong ble kong no ka do no ka ba kaman kalau ka jing khia ki shiem kalau ka jing khia ka ma re ka do no ka bishni ka ba pi hoin mo ka ba perkhat sni ka ba long negative thoughts no we fi bon sin ki beri ki thau jing pang na kitu ha kena pek ba ki thau jing pang na mar ba fi bishni ki beri ti yo jing bishni ni dan ti la dang im penlien fi ban penlien ban khie ban dan ki jing duai ki jatun di sukres ban pen khut ya ka do nut ka do nut kalong ka tu khpe ni dan kam ban rikhu ni dan kam ban pen khut man si wa fi ngau bakran ya ni na kitin jong blai setan wan ban bet ban tek gilawan ban keren ban pen bitar tu oh tentang lah kumban ban yelek persyak roi habang mensim bleh habang alat no ah satu mendengar duai no itu diberi
Ti nduai ta ki balik sniu nomor ba ngan fi ki jing le sniu jong ki beri ki numla ban pendu ya fi. Idan ublai tu ba puya dai ni. Idan ublai ba bishar hak. Idan ublai ba yu balai ngini le mar kaliang ki. Wat ladang nong fi kindan ki beri ki ba fitri kam je jam ki pendu ya kam ka jam jong fi. Finget ne me kata. Le si ka jing le jong ki ka pendu sendan ya kam jong fi. Wat kita ki beri ni ban ma. Mana itu fi ladang idan ka jinget ublai yam nin siam nga teraji sub kodor kan ni ka jing le jong ki beri ban pendu ya kam jong la. Kadai ba mi man sapli da kawai kan ti ke bang ngan kamyo kam ka ba. Ladang iman nang man simpet ngan ong fi ujusap ule kumno. Ujusap usim ba ika ba bahas da kitab yu sha clear ru. Mana fi ki man ki sat bendi u hanrei ha ba unang ha ba slow tu mana fi. Tre ban bet pat ban bet do man sim bas ni. Katu kalok Potifar mana fi ka pensyong patok u tang na ki ka ba ka syukono bam de. Hanrei ujusap usutunu te ba kini ki jing pensni jong briwan kimla ali ai ki pri kim pensni yang ai fi kimla ali ai te wat la mana fi ki sedang ban keran fi ban pendu yang kam ka jam yang fi osto kemen mana fi namar balai lada kawan kum kata ka jing tenju mo mana fi ublai nak tu ka jing sniu ulak ban perpai sa ka babha lada finang ban yasha lada finang ban le show discuss na tra ji sungangai bagini ki jing sha ya ti jonga kidai kiba ka rak su jing ba fi ulak ban pen kela tiang wat ya kata ka kamara ka baktang kan ma bagi Israel kila ya kata kamara ka baktang upun tiang but ujus haka ki haba ujusaf u pi poisha tu ga jing tu kana jusaf wang kumno wang kibri kimot ban pen sneo dre bleu pen kela sha jing ba pitep nem kambun sien lada kibri ki ban kila sneo fiam lada ngilang ban let show bleu nyim bitar ki ni duai ki nyim liale persyak ki ngorong ublai pen kala pen kala ti tu jing le sniu bahkan long ka blessing ji bat gitu gibriu kin dalim no kin pet fi no ani ka tu ngal le sniu ki rei mata ki roi bat tang tang nang fi kan dan kapor ba finio ne bah kala ki pet kum ki man jong jusa ha ba khadu ki le no maki hi ba pen sniu yo jusa hendroi kum no ba khadu mau uhi wa bi rabbi ki fi haba fidan kabor mendai ba fin fi boleh blai wa ya kabor fi mendai ba fin peniar kapot no fi oh hallelujah haba joseph wan pat kabor mendai bon peniar kapot ki bon hikai pat ya kabor wan penlek ra nya ki fi mendai penlek ra ngong ban wi wan penlek ra nya ka e ka ba sniu ba ki le ban pen i ba wan pai nak su blai mendai ban siu mar kaliang no fi minum bak men si mendai haba blai i ka do no jong fi ngong sa kan ti fi ublai upet bahai ka do no jungi tak ada wang kaktin jong proba pet ngan wang biang fi ngan puli biang bangin kan ma kita proba puli biang nak ni kita proba to recap yala ka do no da ka basumar naba naka kiwan naka kiwan ki jingmi ka jingim lada fi kwa ban im ka jingim ka bakar hai lada fi kwa ban im ka jingim ka ublai ka khu ublai upet yala do no jungi ngai tu fi ngin haban pet show Jesus Christ kai ka ba gidan kami orang fi lengbau mensim khut rak ini show Jesus Christ upan kan mau ini siapa hang Jesus Christ kumno bau Jesus Christ latar dengan dengan do jang u ba kidami itu kisim lai tu ba finale research do finale puli ka tu jing penstam Jesus Christ haba ki kawat do shabok orang fi katar ka tu do ka pen mi islam orang fi katar ka do bat ka ngali tu fi am tang ma katari ka do ka penmi i ya kasnam tu hanrai pet uji sukres no fi usyak na menta jong a jong fi kide ki pop ki ba ni ki shabok no fi ki bala kawang kide ki shabok ki ba manga ma fi ni berat sisin apa bangin pat kala bangun de ki pop jong a ki ba de ki shabok ki ba penmong uji sukres hanrai pet ulet shadu kading fna kalbri usum siu keliang ini dah wasni wat lang ila le katangan awi fi haba khaddu dei sa uhi bangila dei ma uhi ba penim mata kata kadau wat lang long play wala tip banyak ya kata ka jing sore fi dei tang ma u dei tang ni Jesus Christ kan ong pin puli kinu ki
ki jing tho jong ki wei pat ki jet nyam no pinum lap kum ni Jesus Christ pinum lap ya ka jing em jong bo IT no ya ka jing em jong sha ka dim na Calvary khnang bangi bangin yo em khnang bangi ngin yo ka ta do no jong ka bo ai bo sna thma ha fi dei tang lau lang bo Jesus Christ la se gi dan ki bam pat tip sha phang ni Jesus Christ ki ba pet ni video mana fi ka jinget Kristan kam dei ka ba shuile jesang ka ba shuile nyam mereka dei ka ba shisha na khti jong le uni Jesus Christ la ya sha la ri khap ya do no mana fi udah long kan nuksa shisha no fi na mata jong la fi habang i pet sha uni Jesus Christ habang i dan Jesus Christ do no jong fi ang indan ka jingsop ka ba kaman ki brio ki mla bantu ira jingsop ngi ka perthai ka mla bantu kitu ki bale ban ya fi ki mla ban le ya habang i dan ya Jesus Christ habang Jesus Christ udah ka do no ni dai ka do no jong Bang bangan song fi bau blay i bang idan ya kan do not bau Jesus Christ sudah dah do not ke jingker ku kinwan nama ngan oi fi blay tak tang nga wasit kum keren maklang God bless you ni sit keren mai kan ni hendrai fi tip ni bangin hab da perkhat ba ban keren ya kan ni ka kentien God bless you ni blay ker ku fi blay ker ku yang ai fi ngan am shabaru Jesus Christ ka ktien pet ka shitish ki afsas ngan pen pawi bahabang iri kap ya dono na bon am bahabang idan ya do no jungi habang idan Jesus Christ de katakan bang iri kap ya dono habang idan yu men sim khol ang ro bo de men sim jong Jesus Christ pain pet na shitish ki afsas kumno bahabang idan dan ka do no ka babet Jesus Christ habang idan ka do no habang idan yu Jesus Christ ublay ulak man ko ku ni habang yang ublay ungkar ku yang ilang bau Jesus Christ mat pindai i sha gi jingkar ku pat kane ka khat kalnong ka bani kong pol ong no kalnong ka shitish ke fasas kalnong ka bani kong khat balai kong long balakar ku ya ublay bat ukpa u Jesus Christ u bau try jangi u balakar ku yangi da ki jingkar ku bakan jaman sim baro ha ki jaka beneng ha ukres fi ublay ula dap kerkul pa ki jing kerkul ki dap dan pa no fi ka syong hangi dan em uji ukres adok no ladang idan ki jing kerkul ni la yo pa ki dan no ki dan ha ki jaka beneng hang no ha uji ukres pa pengen ban yang fi wong no ubla kerkul ni da ki jing kerkul bakan jaman sim baro ha ki jaka beneng al kamkot tangkat takau ha ukres wala lat na kapau kaban lat do na kapau kawai ga jingkerku hanrai shibun pat ki jingkerku na ifi ki bangin yo ladang inang ban recap yo do no ladang inang ban let show Jesus Christ man la step yang ladang inang ban duai klam daput ladang inang ban duai kinang shun kumbo Jesus Christ hukum ini te para banget tu bet no itau so tu bet no itau sembai ubah wat kan sawan pai fi wang fi ladakan kendau jungi ka do nu jungi kalau ka kendau ubah ni sa kat you so balai pau ndur pau chis pasha inum ya pen pai ka basni inum le in duai ki dong shun pensi ikan dan ka jikla ka jikar khu ka jingin jungi ngindan ka impact ni ka wa ngin ka ni ka jaka ka bangiem ngin sadan ka ba ka ba blame sham so ba ki bri ki ba yede ba ni no fi ki se oma ki jing ka khu tenam ta ka buram jong blai ngai no yo blai ha ka kertang jong Jesus Christ ku blai shi bon share like but subscribe yani ka video ba pen saprang ni